Kublai pi baro sya katup khubor ka jongi tup ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san kilong. Tung kam tu ka management yang ki arngut ki bar jela MEECL. Hatau undang penne ka sorkar ka dor petrol kumbalong mentang Mohendro Rapsang. Turki padba himanong spong sya ki HEDC banda waweng yu acting seal. Pat kiu ka dor dok masih nama ka jing hai bian. Tu ini pas ki khubor ki pakam banyak. MLA ka tanat boarding ka jilla u James Sangma ha ka jing jubab ka jing kili bala pensno do MLA ka molai ha ka jing yatai ha yeng dor bar thau an ulaong bo shim late be ka dor jong smart meter na ki ki jilla hinde ulaong ba ka dor jong smart meter ha Meghalaya ulong lai hajar sau spa tengka bo ulaong ru ba ka jing pentre kam yu new meter kan khambon chki thain no kandong. Let me assure him, sir, I don't know the exact price of these meters, but these meters are in the tune or in the range, I'm not very sure, but 3,400, which is, if you look at it, sir, very justified. Wherever it is found to be high, and if you look at the figures, sir, these are mostly in the rural areas. This is where the focus and the thrust of the implementation of the smart meters is happening. MLA ka Congress na Shillong West uba Mohendro Rapsang ulabu ka jingkili sya ka sorkar Meghalaya halor ka jingkio jong ka bai kali bat ulabu roi ka jingkili halor ka jingkio jong ka dor umpiang petrol ula kili roi ka sorkar kan penne ka dor jong ka petrol kum bakalong menta ne kanang yai penhe bian ka dor petrol bat ulabu ru ka jingkintui ka sorkar ban penduna 100% ka jingsio khajna namar ka bu ki nongnya kali kamai namar ka jingta jong covid khat khandai ha ka shis nem bala dep ka wan ra shibon ki jingke ki bai sio khajna kum July 2011. And this is for local taxis and maxi cabs, sir. For bus and minibus, sir, was revised via notification number TPT 81/81 volume 2/51 dated 22nd of September 2005. Sir, looking at the reply, the revise was done quite a long time back, more than a year, 10 years or something like that. May I know from the minister whether they are going to think about to revise the rate in this current year? Kadok masih kabujupoi tang saus pa si kilo mentang kalapoi ka saus pa sanpo kalba kadok met sudah kabujupoi tang sanspa tang ka si kilo kalakiu sa ka reus pa tang ka si kilo. Kaba pensyai halor ka jingkio dor kan sang kadok masih kinong di dok kilaong bakim ban se ban penkiu ka dor namar menta watang ban yoy ka masih sho dor ukishan jenjar namar bon ka masih kalalet kum shamar khai bian sa Bangladesh kilai thoru ba menta bon ki dukan dok masih kila hapan khangno namar bakim pot bor sho ban sho dok masih ka bade ka jing sedang jong ka jing sak ta ka kamai ka kaji jong kinong dok masih Ôi thì mà xí thế lại chẳng khăn đi cái quay để mong chỗ nó persen hơn đi Shillong 100% cái đấy không là kita tahu yang dia helpo you ngayo mentara di cuy gitu kalau tadi di depan gitu jadi gitu enggak bun bakang ya betul bun bom yo sih dah nak tahu sekarang ini dong ini cita masih ni hafal kedua kan ini show ini bang lagi tinggi masih kau ini kan masih ini pej perlu dia di isu berapa jadi si sini ke masih dalam malai pun sempurna dia doa ni pun sempurna mengadin san tu beli fresh sini saya pun malam kau ini balak kami kau masih kau ini begini up nabal Kinong tre jong ka MEECL Engineers Association kilap long ta jing ki ne ka sngi ha plau ka office tre kam jong ka MEECL badan halum jing shai Shillong ban persai ka jing wen kam support ka management yo we superintendent engineer uba H Jerwa kane ka management kala kno klem nong rem ba uba H Jerwa u klem tre hok ya ka kam Abakren kilai pathai Khubor u president ka MEECL Engineers Association uba PK Shulat ulai tho bakane ka jing kno jong ka management uba H Jerwa bo klem tre hok ya ka kam kala ben shed u kalong ka bam don nong rem bat kidawai ka management ban pawan tre biang ya u mentang ngi ka seng jong ka jong ki engineers jong ka MEECL akan thup ya ki computer science ki mechanical bar ki electrical dak jing ka shan bu lang kan nag joint action committee ko akan thup ya ki association jong ki accounts
Nanti association jongki civil engineers, but aku cukup puas. Association jongki power engineers. Nilai alum hani hap pelau jong ke MBCL headquarter, hap alum jing syai. But pau ya kajing persyak jongi. Halor kajing syak welcome si tengpor jong iway I member jong ke association jongi. Ibadai I senior member bebat I post jong ka superintending engineer energy management. Habakran kilat patai Khubor halor ka jing don kam bun ki nong tre nakaliang ka association kilat pen pas ka management bat kam shem la le hindai kan san ho banai rampang ka management kilat thungya arngot ki barjala katau e bata jaji but usani Kumar Singh haka contractual basis kum assistant finance commercial but you technolite haka jing seo ka ba prapusan hajar shi banai maruma nakaliang association ka bui ka jingkli paladal la bantui kini arngot haka ni ka jing seo ka bahe kan ayu bantui ki breu na la ka jilla haka jing seo ka biang ka bala ban kot ya khan reu khan nyongot ki breu ki ban trei kum ki meter reader bat ki ki we yakini kitong on a temporary basis contractual basis na banta system haka do proposal na jar si benai we ti hnai ke jikli jungi kalong ba pada phila ban khung yakini proposal na jar we ka ba mun silak nu ko hajar na banta bro on belum thum yakini contractual basis ki badai na banta ki badon kam haka feel level na banta ba restore power supply na banta ba sim ki meter reading pala da thum yaki kamut ilayo kumba kumba khan nyong mo di akado kumba khat sang hajar sibna ma yo we u contractual employee Mentaka sengi shikin hun ki khun ki hajar ka himan longspong hilatur sha office tre kam ka KHADC bandawa weng no you acting CM ka hima ban thung no do CM bapura kini ki khun ki hajar ki balara de ki banner bat placard ki kunthop bat kanthe bat chinrang kinong yalam kanika kunhun kilaya kundu rubat uba jambor war executive member badi peja ka ilaka administration ban pinsngo yiki jing dawa jongki habakranch kilat sai Khubor uba w jerwan nong yalam kanika kunhun uba de ru persa jong uling do bas sha sos pon ho acting nomor ngum so teman kumakran lagi pak nong song da ki ubre uba bamdan ke jing tre rengkat pak kumnu wan play kan ya office ba kentang jong ka hima te kata kadai ka ba mengingi bu ya kata ka jing pensno ya ka council ni ka sarkar ba kamdai bansha ya kani ka jing thmu ko jong acting chief ban wan play ka office hima bat khadu kentang ya wai nga supwa ban pau hang ni kolong ba lada ka district council kamla ban le AA hawi dei ba kani ka jingdawa ka jungi ba ka jingi kran ka jungi manta ngimban si ba nakaliang ka jungi ngin hap ai na jing tho sha ka Ministry of Homes and Affairs Government of India bandawa no la ka jong ka regional council ngim kwa shu banong banyatri rangkar ru ba ka district council Haka jingya linti jong ubrio don bun ki iki ki ba ai men sim ban maleka noma ka kam ban sa jingkan mau ien haki pateng ki basadin haka pratarek ulber hajar arphowe ka balong rukas ngi ker pangjong ki kan thai sala ka perthai la play ka gruto maria St. Joseph's Parish Lightcourt the most reverend Victor Lingdo Archbishop ka Shillong diocese harangkat ya jing don lang I padar festus shadap I balong ikpa men sim ka parish Lightcourt I padar Patrick Wardry padar Raphael Mayong padar Barnes Mauri bat kiwe Yakani ka groto maria la no senyang di ikong OM Wilty Shadam bat ka ying kasem jong I. Yakani ka groto la pen urlong hadian laisien ka jing pos jong I padar fest shadap. Ibalai tu ba im shempoi perkhat bakani ka jakakan long kumni kum bakalong benta. Da ka jing yarap lang ki parlok bat ka jing no senyang jong I kemi jong I ilala ban pen urlong yakani ka jing pos niu. Hapo ka groto la bu yu ding pna bat ka dur mot ujisu balami pat. If padar festus ilai tu kani ka penken mau I ya ka jing pau ka balai jong ka maria haka arpusan tarik uleber jong usnem khat praspa san phupra haka ba ka maria kalai tu ka kerteng jong ka da ka baong ngalong ka balapun klempop ten rai ya kani ka jing kra jong ka lapun dap ha jong ka ding pna ba ka jing job ukun jong ka ya ka jing yap ka jing tmu ban chnai kan ka groto kalong ban pinchlo ki riungit bakin chania teli ha ka jing ya sa jong ka maria bukun ka balong ka kemir jong ublei bat ka balapun klempop ten rai bat ka balakar khu na pedeng ki kan thai
Mingi baro siya kacing yung bom jupot. Kumentanya sengap di gospel sepuluh kemat cengeng. Kutrain dan mengkabuki. Kajing pulih na gospel berkuit kat komunitas. Roh kami kesarai. Hau benai bahan real jong kajing pun ka Elizabeth. Ublay ulo payo ang Gabriel sa Shillong ha Galilea kabakarteng Nazareth. Madagi dagi khubor nila posh kabakun tat hadu bangin nisyam biang kublay shibun.